kabayay sawa kasulcing tem barin wala jing ekiwan nan yas no tang Sajise nai kublai fida ka kerteng ka bathiam tam ka chong utrai jisu ngan buteng biang ban kran ban hikai yakitak jong kapor kani ka dei ka banta ka balai kamang ka kran ndriu tli ki ai ke ngala ai shakpat bat salai tli ki mat ngandang ai fiang ne ngapong batang kini ki khandai tli ki banga kran mangang ki dei ki dak jong kapor dangdon sipon kiwei pat ndrenga he tam kini ki khandai tliru kila yarap ban long ka jingker khui fi va fin so tho bangi em ha ki si ba khat do ban gi dan hajan e jong ka jingwan rong no ka jong utrai yala ki jong ki prio nganong sikentian lada kini ki jihikai ki long ka jingker khui fi paralok ya share lang ya bantalang bat ki wei kita ba ki wei ro ki yo jingker khulang gomba ma firu fio to ini le no sagaktian ka jong playing
nga ko mga long yela de riutli sakmat ngan pani fisa ka ba nyaw ka ba pra ba ka ba khandai ha ga ni ga chi ka changa ka ai ka dak ka ba nyaw ba ngin tip ba ngi dam chi sha gi sngi chang ka jingwan ka chang tra ka dak ka ba nyaw ka dei ba ki ni gi si ba ngi ngi emta ki dei kom ha gi sngi jong munawa kini lagi kini kitian jong utrai jong hiu Jesus Christ Philip egata hagalonang ga ba arfu sao jong ga gospel jong Matthias ka dekhat ka ba life winyo life ufra ka Bible ko angum ne tungan puli te kumba kalong ki siu nawa kum taru kan long agata ga jingwan khunu prio na ba kumba ki lalong agita ki sni ba minshwa gata ga jinshile ki bam ki di ki shangkurim ki pen shangkurim tan na gata ga si ba unawa ulawan ko gata ga yen le fi Jesus Christ ang hakisi jong ga jingwan jonga kaprothai kan long hi kuma kisngi jong unawa ba fin snow thu ye kisngi jong unawa fi hapan le shaga Genesis kalana ka ban rio ngen nan puri tangga khot ka ba san ba ka khot ka ba khat wei nganget kata kala yarap yengi Genesis nriu la nong ka khot san ba khat wei kong kum ne san khat wei kan ar khat lai to tiu trai le i ka jingle ba man jong brio kala rao e ka prothai ba ka jing thmu baro ka jing per khat jong ka dono jong kilang ba man la ka sngi Henry ka kanda ka la pot sni wa khmat ublai ba la panda pro ka prothai ga jingle jibo te ublai ula khmi ka prothai ba akhmi kala pot sni na ba ka do baro kala la pun pot plak ya la kalanti ka prothai baru ublai long no wa ka ba kot ka do baro kala wan akhmat janga na ba dakika la panda ka prothai ga jingle jibo na ba dakika la panda ka prothai ga jingle jibo kan mau habangi pule kini ki khot ka bangi yen ni ka tian jo pule kong ya ka khandau la ne ka perthai la pen put ka mot ka em lang salang ka la put ka ba ko la pendap de ka jingle jubor ka jinggot jubor kha jo bure ko long bamman hato kita kim de ki singi jongi bangi ngi em parala ngalang sei se na to kita kim de ki singi ni em ka ki singi wa perthai ka ba ki ki kan ta jo pule ki kan ta kam ta man sgap ka tian jo pule ki i ben ni ka tian jo pule nga kwa pani filigo por ken mau ngi em hage ju ke sngi kumba unawa kumba ki brio ki long kumba ka perthai ke em lang salam hage ka long hage por ju ki sngi chong unawa marda da ba uble yo ye ga to ka jiksli jo ke si jo unawa uble ngan pen kut no uble open kut na ga to ka ya ga ba unawa em kum jo ro uble u Jesus Christ ang ada ba kini ki ki ja kum ki si jo no utrai un sa pen kut no ene ga ya ching ching ai ai Takaba u Jesus Christ non shao yala ke jong kibrio ngiya ma ka perthai ka badap te ke jingle jubor ngam kran tai ke jingle jubor jagi kan thai ki khna ke jingle jubor ka bang yo snau man la ka si agi ni ke singi jagi manta ka wei ni ke jingle jubor ke bakhrao ke si jagi manta ngam na si se ngam kran ta ka to ke jingle jubor agi kan thai ki khna te ke jingle jubor ka wei ni jingle jubor ke bakhrao ni ke si jagi manta ka de ke jing bam sap kan mau ka bam sap rupar lok ka de ke jingle jubor ka bakhrao hadu kata kata namar de ka bam sap lakni no ya ka hok jang ki badai ban yo ngano si sen da ka bam sap phikni no ya ka hok ngikni no lakni no ya ka hok jang ki badai ban yo ki badai hok ban yo ki bala biang rem yo no laju no namar don ke jing bam sap Marta ka daw ngilengi mga perthai menta ka badan kiskam dal kita kijingya le tu kijingya bam tu ikipisa kijingya mok ki hukum kita kibada ki lak te ki klor tengka o nga kwa pa ni filio por ngi haga perthai ka badap de kijing le jubor Marta ka daw kan ma kita ri ka dap jang si ka bakhanto ka wai pat ka ba utrai ukran ka dai ba Jesus Christ ang kan long ro ka ma ki singi jong lot lani ka Sodom bat Gomora Philip ye kata ha galon ka ba khan yau jong Lucas sangan puli galon ka ba khan yau jong Lucas ka de khot arfu fra hadu life ho ka Bible kong kum ne khan yau jong Lucas arfu fra hadu life ho ak tien jong play kong kum ne kum juru kum ba ka long ha ki sngi ulot bam ke le di ke le thiet ke le de ke le thum ke le tai Penban Henry kata ka sngi ba ulat ulami na Sodom ublay ula panhap slap da gading bada u kendok na penem bala penjot do yaki baro kum taru kandong haga ta sngi haga ba on pen pau yo khunu priyo kan mau paralok utrai jengi wang kum juro kum ba kalong ki si jong ulat kata ka mot ki sngi jong ka Sodom bat Gomora kum taru kandong hagi si jong ka jingban jong khunu priyo gi ema ka kum kata ka bor
ngi em ka bakum ka ta ka por para lok pa fin so thu igis ngi jong ka Sodom bat Gomora ngi haba nei shaka shithi la ni ka kitab jong Juda kitab jong Juda ka dan hasiwa jong ka kitab jingpen pau ka tukhat ka ban yau ko ang kum ni shphang jong ka ni la thok kum ni kombai ka Sodom bat Gomora bat kita ginong ba ki ba saudong yaki haba kira ya shat ya le nuti kira le buat ya ka do ya ka wai pa ka rukom ka bakum kini labu ya ki khmat ka bakum ka rukom maham ken dan ka baki sha ya ka jipit shitom ho ka ding bam chukot haba fi pule haba ngi pule ya ka ne ka tien chang pule ka ton ka wai ka tien ka bang ni ka baki ya shat le nuti kan mau ka pop jong ka klimsi bat ka aurea ka dei ka pop ka ba khmat do jong ka Sodom bat Gomora ngano si sen ka pop jong ka klimsi bat ka aurea ka dei ka pop ka ba khmat do jong ka Sodom bat Gomora kum joro nga ka ba ni fini ka por ka pop jong ka klimsi bat ka pop jong ka aurea ka dei ka pop ka ba kiu hadu kata hagi ni kisngi jong imenta panan kam de ka kitin khasi jong nga somon siong ka dei ka pop ka ba kiu skong hadu kata ka pop jong ka klimsi bat ka aurea snap ngano fi kap tu ka ni ki kentien ba fin shong dor pin shong dor bat pin shong jaga jingbot ka jingper khat chong fi kan mau ka perthai kam chu pen ram shu e ka pop klimsi bat ka aurea mdon bakan shi mdon bakan e shu e ka pop manta le si fila bana ka nu ru kom na ka bani feeling of snap hai ka ibang am kan mau gitu ki aktor ki actress ki nongrai perthai ki bala nga kran de ka tien ka ba kham to me ki ba pen pau ya la ka do ya la ka pram ka ba mo ki ba that ya la ka long ren yang ba chuang bai de ka tien ka ba kham ye ki dei pen bang ki ba pau nam la khat ki celebrity la ni kita ki ba pau nam ki dei pen bang ki ba la kan teu ya ka buram je ki shate shajrom e ba da dam na si sen ya ka pop je ka klimsi ba oriam dei ba ya kan shi ya kan e la ya kan teu buram la ya kundan buram pen bang hakini ki sngi jong imenta kap tu kan isna men shranga pule long ba ka jing khai ya ki kan thai ki khana se ki kitam aurea kaba ki ong ki panan kam ga tin human trafficking ru ha ga tin faran la ong ba ka jing kamai pisa jong kita ki priu ki bale kata na kata ga jat kam ka kham khrau ba ne ka jing kamai pisa jong ki tu ki company sport ki Reebok ki Nike ngayo iya ka wai ka documentary jong wai priu kata la ong ba hakita ki faust nam ki balada aka poro ka pada ya bha ka internet aka parthai bakitu ki kop dur jakhlia ki pornography lam dam ki ri ki ba kapisa ka ba penlot hang to ka kham khrau simon bane ka bala penlot haga ya ka pisa haga jing late school haga jing pule haki we pat kiri kan ma par lok nga ka filipor ni ma ka parthai ka ba kum gata snowson eban krani ki nong Sodom bat Gomora namar baki ki don tai ga boarding electric rikam pat don par khale ka parthai jungi manta par lok bang ye ma ka juk jung ka computer kat no kan ka parthai jungi kala jakhlia hado kata fai se jung wi galia ki an jung ka parthai ru ki nam pen kelot ki nam prela ki nam pen shlor ki nam ai ga jing men jor she sho ya ka ne ka pop ngano se jise ki anjung ka parthai ru kan banang mi kisi ka banang wan ki por kinang plela kinang pen kelot kinang pen shlor kinang ai ga jingmen jor ye ga ne pop da ki pautli ki ri mentai ki penong an ban shong kha u shinrang para shinrang ka kanthai para kanthai kami India jungiru akan rutre ko pnai ba khandai jo ka snam ar zakat fra lan ba ka rai jo ka Supreme Court ka penong an ban shong kha u shinrang para shinrang ka kanthai para kanthai kabare ke jingi jiri akmat jongoble dia pada gadau ngan ong be digi kitien ki bangadai ban ong ki bangadon ga do lo changa da komno fin perkhat bagani ga perthai singi jongi menta kan light na ke jingbi tar jongoble haba yakine ki ai lale da komno ngindang perkhat bagani ga perthai singi jongi kan light na ga jingbi tar ble ken mau paralok ken mau ngan fin por kalau yen long sam kadai ka bahakmat bha kadai ka top priority ke jong blai ngano si sen ka long yeng long sam kadai ka bahakmat bha hau blai
Ublay ba usam ban bu eu priu ha edan. Hang ni ha pertai ngang. Uklam bu eu shinrang para shinrang. Ubu eu Adam bat ka im. Baun long utna bat ka tengah. Baun long ubriu bat ka briu. Ba udah amar tanah ke kitab Genesis ni pule. Toda man roy. Toda nangka. Toda nang roy. Ngano sesiwa. Uklam bu argut ki shinrang ha edan. Ubu eu briu bat ka briu. Baun long utna bat ka tengah. Kaya nga kamba ka ba nga mo trajin ule? Hatum de haga yin khawai she tho sham kudem ha kana gali la ya. Haba kilawan ang hiyo Kim Don Wan Shu. Ka Mary ka kimejo ko ka dokum ka do. Kawan ang hiyo Kim Don Wan Shu. Baru try ula duai ka kamba ka ba nga ka ja. Balapan ka lawan ya ka Haga jing khawai sham kudem. Kani ka don message yu ka don kubor yu kani. Ka don ban pni bau play udan ka jing ka kli. Udan ka ubu ka ba kong san ya ka long yen long sem. Bau try jung iru ka kamba ba ngong kam de ba pen peki ka do ba mala. Kam de ba pen ya yo ba ko. Kam de ka no ka de ban pen ka lawan ya ka ha yen ya tho sham kudem. Ka ba pni ba ka long yen long sem ka don ka ban ta ka ba kraw. Ha ka ba chamo play. Namar ka ta daw. Namar jangap atau figi Kristan tungin perkhat bha tungin pensong dor bha kini ki. Ngan pule ka bakhat lai lenong jong ke Hebrew ka dkhot ka basau ko angkum ne namar jong fi bat jonga. Ka ktien jong oblei ka ne. To ka jing sham kurim kan nong ka badan buram hapdeng baro. Ba ka jing thia ka bamda bitngit. Na ba yaki ba auria ba ki ba klim oblei on bishar. Mar ka daw tungin sam thu kini ki baro ba oblei ukhlem betkai. Uklam pekai kini kiai bro ki don baon sawan ra lot haga jing bishar ka ba trim ka jabu para lot kadang ka phai ben sa khandia ko ba utragom hagi sing ba khaddo ka pathai kan ko magi sin ka sodom bot komora kan ma wa ka pani fine por lada ban ya shungka o shinrang para shinrang kan thai para kan thai kalong an kalong legal kalong bi an chu kalong an Snap na nang ifi ko ay kaktiyan. Kalong an hang niya kando. Sashi sen. Kalong an hang niya kando. Hari akmat jamu blay ba im. Kadang yay sahi ka jing ijili. Bakkan yay sahi ka jing ijili. Bakkan let hiru hakmat jamu haga jing bishar ba patri ang jamu. Namar kata-kata ang ka ifine por. Lada fi puli ga Bible. Ublay nado ka testament ga barem. Hado ka testament ga bathmai. Ukran de kitin ki ba e bha ya ga jackpot. Ya ga jackpot, ya ga pop jaga klimsi bat ka auria nganong sisian. Ublay ukran de ga ba e ado kata-kata. Tengine penkot de ga ba pule ya ga e ga ba. Ka Bible ka tho aka city ka banin kong jong upol sigi koren. Kanana ga ban rio ga khot ka ba khandai bat ka ba shipo. Iway koren ka khot ka ba khandai. Ka lunong ka ba rio ga bot banong ka khot ka ba khandai ba shipo. Ne phim tip ne baki bam hok kinaw yo e ka himaw bulay to wa sha ba on shukor no ya fi ki ba ya kai kan thai lo ni ki ba ya mani blay thala limni ki ba klim limni ki ba rang long kan thai lani ki ba ya sangsi para shimram nang ta pare kong limni ki ba to limni ki ba ikwa lo limni ki ba pu'a lagan thup lang hanta limni ki ba kran be limni ki ba kwata me kinaw yo ken ya ka hima ka chamo blay Handi ka babu kong kiba ada sangsi para shinrang kiba ranglong shinrang kiba ranglong kentai kinom yo ya ka hima jong oblay kata kare ga ktian jong oblay bat kamdon jingkala mata na tu tiap paralok kane ka poplay kalong ko ba fitendong ya ki khmat ki jong oblay pat ngidon ha ka por ga bakot ba oblay un penkot ga ya jong jingayai oblay kur khui fi kai ga ba khatdo ka ba khandai Kabagadon ban pni fian ya dai ka jing roi chang ka jing tiap ka jing roi chang ka jing tiap tengine fai na ka kitab jo Daniel ka lona ka ba khatar ka khot ka ba sao kan mau Daniel u im komba sanspa snem aa shwa jo Jesus Christ kata ka mot ka jing thu lupa jo liu brio ha ga ni ka lona ka ba ang fi khatar lona ka khot ka ba sao ka jing thu lupa jo liu brio ka lona komba khat komba ara ja sanspa snem aa menta Bala pendiap artat mentah agani ga ya jungi ya ga jing thu lupa jong liu prio ang kum ne sgap ha ka babel kom ne
Rai meko Daniel to tap ikik tien bat to pendai la hai ga kitab. Hado ka por jaga ba kut ken. Bon kin long gine fet shani shatai bat ka jingtip kan roi. Kan mau ka tien jong boleh ka haki singe ba hado ka jingtip kan roi. Ublay mu Daniel tap shua. Pendai la ha namar ka ni ka por jaga ba kut. Namar ka por ga ba kut ka jingtip kan roi. Kin fet shani shatai ka crunch pa ga jing step jong ka let kawan ka crunch pa ga jing step jong ka jingi ai kubor. Gak kau apa ni video kau keren sebagai jing step, jangka jing roy, jangka jing tip, angka jing tip kan roy. Kan ini jing ketin roy hang ni. Kau laban penangkap yang kada ketin explosion, langsung bagi syubutai, langsung bagi syubutai. Hau perkat kendiat sipang por hau perkat. Nama sisa hau perkat kendiat. Gaya kaba ngidang kamar semutu hau perkat. Dan meno ngidang penangkam. Ngiatam tiap dautu tip recorder. Dautu bedan tu kusai tiap shisha. Ngiatam PCP, ngiatam PCR, ngiwan sa CD. Mentang imnan kam siya kita ki ngidan pen drive, ngidan sibon ki menta. Kapertai ka kelas dat hadu kata-kata. Kibrio ki bala lamba ka karta daga buburom ki finashon kai bat ki. Ki bala poi si ki prap house nam Pinlap ngalajulap bagi ong. Bahkan ni kepercayaan ke pemerintah, ni snow ke mangi kelam imsu, haga tu kejo kepercayaan ke por mengidang kena. Namar haga por medang kena makila deki warnai kam segi jaga shnong balong kam kendong, watang ke radio rokim dong gibopli. Ngi ama kepercayaan, kabakan ni kajing tep kalong kumbaputai. Perkara hari kasih janji jingi life house nemen shuang idona you. Hadom dai bagani ka jingtep kani ka knowledge kani ka jingtep kalau mo masih butai bangi yolot baro mata da perthai jingi beta kalaret ido jingjam da perthai tang hapo 10 minit ban 6 minit lala banuan ra ahmad juga internet bangi ne tiap dot baro kan man syukran da kaktin badai da don kam thit khur khubor na kam ta la sai kasi na mar shiben da men nilayo ilot YouTube nilayo ilot apa internet perthai jingi kalaret parat kani ka jingroi janga jingtep. Namar kata-kata pengen penifikat tu kan ni negak tian jong oblay. Ki bangi dai ban ya perkhat ban pusan ba fintip ke bagak tian jong oblay ka kran. Da fi pula ha kitab jing pen pau kalau naga ba khat wei ka dekhat ka ba khandai ba shipau snap bangan peni naga kitab jing pen pau. Ngan peni khapo naga kitab jing pen pau. Haga ni kalau naga ba khat wei ka dekhat ka ba khandai ba shipau snap ngan puli hang ni kini ki tian. Kababel tom ni. Te ki banu tau patlang bat ki jait bat ki thlet bat ki kinjam re baro ki le khmi ki met yap jang kita ya ki met yap jang ki lais ni shiten bat kin om sha ban bu e kita ki met yap jang ki he ki jingta kita ki me shong halor da khandau ki le ya kemen halor jang ki bat ki le biria bat kila ya falam kitchen ice ro bha paralohi da bat bhai diktian kila ya falam kitchen ice ro bha paralohi na ba kini arwat kinam thulupa kila ya pun kordan ikita ki be shom halor ka khandau na pule tang artli kit khala sifinam sauthu kane ka kran sipam ki arwat kinom phla lani kinoi thulupa ki banmi lashai hakaya janga jinjin jarba Hakaya jangan jinjar ba kabal kau dan armut kino thulupa lani kino khla ki banmi kin ya lap shispa shihaja arspa androfosi lani lais nam shitam sauho ar banai babel kau hadir bagila penda beni ke jingila ukras lanen on punyam yaki ona la punyam yaki hapo nomba Jerusalem ya kamen yam jingila e kum to lais ni shitam shaban teo Hangni nga puli ka bago ko kipre ko perthai mo kinya lekmen kinya ai jing ai snova parola perkhale gane la puli gane ga khat bible south house nem mishwa kalong se habayam hanamba Jerusalem baro koi ka perthai kiyo I san house nem mishwa gane ga khat kala banlong kamla banlong kumno yam Jerusalem yo I ka perthai bar koi nam takini ai jing ai snova Raymond ta gane ga jingi kalong Ngilati mereka kalong ka international television ka television kala bani tuing ngile matangien ka internet kala bani thuan ye kibreu baro kabal kong kini ai chingai sobha manta kibreu kia le yu ki ai mo kia ai khuble kia wish
mo ye kibriyo na koi ka jaka sui jaka ki afa lagi Facebook na ki WhatsApp wa kum ta ter kamot kani kan bagabag ko ki ai smu bahal ni ngai men ta tingila pe men awai de tin ga badai puli ga ni ga khat life usna mari ga si ja jingi ni nom so tho kai ga ni hari men ta ngila so tho kai bagak tin jom de hato ka ni ka me tho ya ka jingroi jaga jingtip kum ya tho pau dania nang tapade ka nang ga khat lai jaga ni ka kitab jin pen pau ka khat ka khat sang kong kum ne sgap ha pe ka khat ka khat sang kong pe ka nang ga khat lai tangan puli ban yarap ingi baru la ai bor ho ban ai si me ka ta dor jong ta umra klau ka ta dor jong ta umra klau kanda yo ban kran ru ban yo ban pelong ba kat ke ban om mane jam ya ka ta dor jong ta umra klau on pen yap no ya ka kani ka kran sifamu no itu do palam le ubala ban ai bor ka ta dor jong ta umra klau ka dor jong kris lam le ba ki bro ki haban bo ya ka dor ka bala computerize ka bala tap dot ki jinet ki jirat kran ga tin khasi jong computer ba bo ki ye ki sam ki bro hak ta ka por ayo bla yeng dan shong in let no ha jing ro no hak ta ka por ki bro kin hab le kum ta kin hab mani la da kim mani ka ta ka dor kala ban pun yap nama na ka control room la yo ilot ye ki bro mano ba mane nama hak ta ka por la thep chip la ka shalang ma ba la thep chip ga ti ga mon ngana sa si sen puli ga ni ga khat life usna mari ga si jan tia jingi men sha life usna men sha smo tho ni ngim so tho men da gi la so tho ngim da dan kam da lam ki start computer ngi la ya pe ngi la so tho mangi gi pan baro kai gi ne ka jing roi jang ga jing tia nang ta sa ga khat ka ba khan rio ka khat ka ba khan rio kong do baru perlong baro ki barat ki baran ki ba khrau ki ba tri ki ba ruspa ki ba dok ki ba lai do ki bra ba an bo e ga dak halor jang ga ti ga mon jang ki la ni halor jang ga sharam mat jang ki uyoni sama uyo iya ga ni ga jing pen pau u ba pli nang ba no computer chip nama uyoni su im ara jas ne men shwa ba tang ga boarding electric do kompat don nama ta da o ma yu i ba la tho kerteng ba la tho a shalam mat jang ki ba la tho a shalam mat jang ki ba umrao ba la loi ki barat ki ba khrau baru khai ki habanda ni kata kata ka kerteng jamu nga kwa ba fine ga por par lo ngi mentangi la so tho la la krane ga ni life house of usna hari ga si jan cha chani ngim so tho dar ga krane ka ten bu be nga kum ne haga ta ka por hagi ti ki pot si so ma dang ba haga ta ka por da wan christmas ju tho be light li kin reo ka salam ma la ni light li kin reo ka ti ka man hari mentangi la so tho ba itu computer chip I kham ret ba ni so khau ru bani ismbok ha balaban tebak snido jaga shalang balaban tebak snido jaga tikaman kata ka krani ga jing roi jaga jing tiak parla ka bakhado ka bakhan nyo ko umnos ka ba baru no la ban thiela le ban dien re nga puli jing pa mo khalai la nong khan nyo ter khasan ka re ban nyo to na da la poi khan nyo ba no la ban thiela ne ban dien re tamu dan ga dak ka ga kerteng uta umra klau ken la ne ga jing ken ya ga kerteng chamu hamne fi puli ba ka ba gam dan ba la ban dien dan ba la ban thia tang kita I badan ya ga dak ga kerteng chamu ga shalang mat ba da ga tigaman kan ne gen parlo ka de ka real cashless system kan ne gen parlo ka de ka ta ka ya di ka ya thir ka ya seo ka ya tada kaya khai kaya paten ka ba khampan kam sho ikilot tengka ka cashless ba ka ten faran wat mentaru ngilai le yang ka cashless pile thi lagi dukan ki bal khambiang finon ka man rapisa phira tang daga debit card credit card jam fi ne ka ATM card jam fi lalu bane se bane tada ka turu kala de ka cashless system tang ba ka dam de ka card system Henry ka cashless system ka be thulu pa ka bago kam dai tang ka card system kadang don hakadun ti menta banwan ka cashless system ka be thulu pa ka bago ka dai be shalama bana ka tiga man shang no yele na ngitip tin cashless system parolo ngitip nang ni na ka khalai la nong khan yo khot jong ka kitab chimpan pa Nai ni asal tu ya tengah cashless system. Kata kaya dia tiada bangunan kam syu kilot tengah kilot bisa. Gitu naga Bible parlok. Ka Bible kalau ya tu lupa ya ka cashless system hajar snem mensiwa. Namar ka daman nasi sen. Menta ka damdan ka card system.
Hendai haga berkatu ka cashless system ka bersisa ka dai be haga shalang ba bat haga ketika man. Kata ka dai ka baga ketin jom leka. Ti kata ka kredi ka jing roy jom ka jing tip ka jing roy jom ka jing tip. Nama ta kata office ko. Lada kredi kini ki ai kero ngidon satang kin diat ka por. Baka jing wan ka jom utrai ka ajan. Ngano sisi ngidon satang kin diat ka por baka jing wan jom utrai kata don hajan. Namar kata parlok kaya ka mga kwa ba no ifini ka por gade. Kaya ka mga kwa ba no ifini por gade. Pensyong doar ikini kici kai baro. Pensyong no rimini kici kai baro. Snap na do ka benta ka bendekong. Snap hadu ka ka benta ka balai finyo jingkerhu. Ba pensyong doar na pensyong doar ikini ki kendai teli ki bang hikai. Nganong sisi ngapong tang ikini kendai teli ki deki dak. Dang non sibol ki wai ndrai hai jing perkhat jangai jing dua janga. Watang ikini ki kendai teli ki lalong ka jingkerhu ifi. Pensyong doar ikini fin snow to fin tip bang idon hajan baka jingkhang jangka ya jangka jingai kala jan ban kon. Amar kata ngadong sisi sian. Kaya baka babel ke thu lupa on pendam. Ngong gawai ka ketian ka por bang krans pangisi bakado ngan ong biang sa sisian. Ngan ong biang sa sisian. Kane ka Bible. Kam dei ka kon niam. Kane ka Bible kane ka ketian chok blai. Kaya baka thu lupa kane ka Bible what are just them shuaro. On pendam ya ka namar kane ka ketian chok blai. Lada fi pediang ya ka ketian chok blai bala tho amne. Pinyo jing pedem, pinyo jing kerhu. Pinyo ka nomrem. Namar tana kini ki ai ke bang yakran hakini ki light lagi benta baro ngapan efi naga ktien ke jong uplai. Ba ngatep bakata kan yara patkan kerhu efi. Namar ta daw ka bang ngadon ban kentu efi kaddo ya wai gede. Tongin em ka jing im kristan ka basisha. Namar gi im ha ka por ka bakon. Ngam tip sakanu por kan dangsa. Hari apa pe kini kita kishim jong ka por baro. Imat ka jingwan jong utrai kam slam shu. Walang ngimtip eka tarik, ngimtip eka por. Bangan ong dokter artak kawai kektian. Wak yusrap yanu la dadan babu tarik babu por eka jingwan jeng utrai. Ngimtip raya kidak jeng por tinggi tip nama kektian jeng oblai kekran. Nama kata-kata ka bangan ong sasisir. Im ke jim kristan ka basisha paralo. Syakri utrai eka dono jeng fi baro. Namar haga haga kalimat ka ba fi poi berkha kanja ka jingwan ke jeng utrai. Nganong baik nak kini kitian. Nadu nang ni syakmat. Kajingwan jom utara kalak banja. Hakanu ka kelip madru. Oblay un kerhuye fi padalok. Oblay un kerhuye fi. Amen.